Hakajing Pinjari kabala ban ktai kinong Pyniadur Masi u Deputy Commissioner ke Eastern West Khasi u ba Wilfred Nongsit mentak arpui terik unai wieng arhajar arpuar u lapenmi ia ka hukum kabalamang ban penlong ia kanu ka Jingadur Masi hakafet ne ka Jingalum ba kani kalong katkum kaan Prevention of Cruelty to Animals Act 1960 banyadai kimrat na kinu ki jingale kai ki bala ban penmensaw ya